Paralog, kanika khubor kalong ba penlengo bat kabamla satya ban modorru baka US kebajupan pa baka syur mat persya bahai ka Russia. Henry mentapat kei kebaja kalong bakala thiet hadu 90% yang nari Russia. Kataru apa dengan kanika thma. Bat ka bakam lungo susu kalong ba kini sngi ta yogi baladap. Ka US ke juberngam bat sneng ya kari India bat kiwei pat kiri ha ka dauba Europe. Bakim dei satya ban thit penyang ne gas na Russia. Yok kisah pencistam. Nama lada ki thiet kalong thik kumbai pisa bat iPhone ya ka Russia. Haka ni ka jing her thma jongka ya ka Ukraine. Henry mentapat kei ka baja ka US hi daladi kala thiet hadu 90% ka penyang na Russia. Haka ba hang ne ka khubor ka ong US increases oil import from Russia by 43%. Kata kamot ka US kala thiet ba penkiu ya ka jing thiet penyang jongka hadu 90% ka penyang. Kabalakot hadu silak barrel tang haka shisgi bat paralok lada pimtep ke egen ka barrel te paralok ka shi barrel kamot ka dai shispa san khundai liter bat hang ne ka US kala thiet penyang hadu silak barrel. Kata kamot da kenyot baro ka jing thiet ka dai shi crore san khundai lak liter ka penyang. But ya kania baro la I report the Security Council Deputy Secretary John ka Russia Michael Popov. But uloong ru baka US kalale tang na kamenta ka jingmentoy la diehi Henry claim da parkha di kiwei pat kiri European. But tang kata ka US kamshim la sanction ni khanglat. Henry kala ailat be ki company ki bahe na Russia ki baju export ki dawai sbo la ni ki mineral fertilizer. Namar ka Russia ka ka ri ka bawan benengkong hak ban shala ni ki mar dawai sbo na kamenta ka jing bha jo ka jing thung jing tap. But ka US kala thedru ekini namar ka US katip bakani ka wei kadai ka wei na kajing don kam yakiri jongka. Banando bawan gani ka thma Russia Ukraine ka US bergi parlok jongka na Europe kila rai ban lani ban sangeno shisundan ha ban thid penyang na Russia wala da kitip baki babun kiri ha Europe kidan kam bat ki juyo penyang bat gas bha na Russia. Henry bun sin kiri badan ha ka daupa Europe kisha berngam bat sha khanglan bha na ka US ba umbit satya ban thid penyang na Russia ba yo kisha sanction. Henry hadien jong ni jing terwa discount ka Russia ka penyang ka US hi makahi yaladi kala le buito ba thid but ya ni ka penyang. Bat ka US kalong ka bastar ba ka buito ba namar ba ka plan jong ka ban pha khang sanction bat banum thid penyang show iki wei kiri ha ka daupa Europe. Pat kumjur ban penram ya kari Russia kat ba ya ladi pat ka thiet yaki penyang ka dor ka batat na Russia pat andala poi sakari lajong ka de pat yaki taki penyang saki wei pat kiri ha ka dau ba Europe ha ka dor ka baram ba knang ban penkiu ya ka spa jongka namar ki babun kiri ki baha ba ka dau ba Europe ada khang penyang na Russia kimban se ban thiet na US bada ka bakhadu ki dai kiri ki badan Europe ki bajinjar namar baka pisa ka tingka jongki ka syutuj bet syakari US para baja kumta ka US kan kamai shibun ba badang hagini gisni belajar ka US kala berngam ya ka India bakala ban syam jing e lada ka thit penyang bet na Russia kamtam e apa deng kan ka thma. Henry Minister of External Affairs lani Minister ubadai pek ya jingja sabari SJ Shankar ula keren bat pen fighting ya kan ka jing arsap jong kiri na US kamtam ya ka US daga ba ong ba kidai kiri na Europe pat na US hi ki bathiet kambon penyang bat gas na Russia ban ki wei pat kiri bat susu ula ong ru ba ba kiudor ka bai penyang kalong ke ka bam smophala ba hakayau ya dia ya thiet te klempep kin thiet bet shaki ba yo dunador hi na ka banta ka jing bha jong ki pat ba hakri la jong te paralok ka khubor ka lakot no hangne hi bat ko aban ong ba kalong ki ba sotan ba minister jangi ru ulong ba star ba bom nge bi ka jing berngam ba ka jing penya butu jong ki wei kiri namar ba star ki nong ngelam ka jing bha ka deyo pat ba hi